Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Petrus bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3 haduh ba 9. Yn ïaroh ïa U Blei bad U Kpa jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka jingisynei bakhraw jong u la pynkha thymmai ïa ngi sha ka jingkyrmen kaba im da ka jingmihpat U Jisu Khrist na ka jingïap, bad sha ka nongpateng ka bym lah pyut, ka bym bit jingit bad ka bym tlor noh, ïa kaba la pynap ha bneng na ka bynta jong phi, ïa kiba da ka bor U Blei la sumar da ka jingngeit na ka bynta ka jingpynim ïa kaba la khreh ba yn pynpaw ha ki sngi ba khatduh. Ha kane phin ïakmen, wat la mynta na ka bynta khyndiat por phi lah ban ngat ha ki jingtynjuh ha rukom, khnang ba ka jingai jong ka jingngeit jong phi kaba kham kordor ban ïa ka ksiar kaban duh noh, wat lada la phrang ïa ka da ka ding, kan shlei sha ka jingïaroh, ka nam bad ka burom ha ka jingwan paw jong U Jisu Khrist. Wat la phim pat ju ïohi ïa u, phi ïeit ïa u, wat la mynta phim ïohi ïa u, phi ngeit ha u, bad phi shad kmen da ka jingkmen kaba ym lah ban batai bad ba don burom. Kum u soh jong ka jingngeit jong phi, phi ïoh ïa ka jingpynim ïa ki mynsiem jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 111. U Trai u kynmaw barabor ïa la ka jutang. Ngan ïaroh ïa U Trai da ka dohnud jong nga baroh, ha ka jingïalang ki bahok bad ha ka dorbar bah. Kiba khraw ki kam jong U Trai, kiba dei ban puson da kaba kiba ïeit ïa ki. U Trai u kynmaw barabor ïa la ka jutang. U ai ka bam ka dih ïa kito kiba tieng burom ïa u. U kynmaw barabor ïa la ka jutang, ïa ki kam bah jong u. U la pyni ha la ki paid, da kaba ai ha ki ïa ka nongpateng ki jaitbynriew. U Trai u kynmaw barabor ïa la ka jutang. U la phah ïa ka jingsiewspah sha la ki paid, bad u la pynskhem junom ïa la ka jutang. Kaba khuid ka kyrteng jong u, kaba dei ban tieng burom, ka jingïaroh ïa u ka neh junom. U Trai u kynmaw barabor ïa la ka jutang. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17 haduh ba 27. Katba U Jisu u dang mih ban leit jingleit, uwei u briew u la wan mareh bad u la dem khohsiew ha khmat jong u, bad u la kylli ïa u, Ko Nonghikai babha, nga dei ban leh aïu ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Jisu pat u la ong ha u, Balei phi khot ïa nga u babha? Ym don u babha, lait tang U Blei marwei. Phi tip ïa ki hukum: Wat pynïap, wat klim, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh pop, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Uta u briew u la ong, Ko Nonghikai, ïa kine baroh nga la rakhe naduh ba nga dang khynnah. U Jisu u la peit ïa u bad u la ïeit ïa u, bad u la ong ha u, Sa tang kawei ba phi dang duna, khie leit, die noh baroh kat kaba phi don, bad ïasam ha ki baduk. Kumta phin sa kynshew spah ha bneng, bad ale tbud ïa nga. Haba u la ïohsngew ïa kane ka jingong, u la thang ïong ka khmat, bad u la leit noh da ka jingsngewsih, bad namar u la ong, u la long uba riewspah shibun. Te U Jisu u la peit sawdong bad u la ong ha la ki synran, Kano ka long kaba ieh ïa kito kiba don spah ban rung ha ka hima U Blei? Ki synran ki la sngew kyndit ïa kine ki ktien jong u. Hynrei U Jisu u la ong biang ha ki, Ko khun jong nga, kano ka long kaba ieh ïa kito kiba shaniah ha ka spah ban rung ha ka hima U Blei? Ka kham suk ïa ka ut ban psut lyngba i thliew thyrnia ban ïa uba riewspah ban rung ha ka hima U Blei. Kumta ki synran ki la lyngngoh shuh shuh bad ki la ong ha u, Te mano ba lah ban lait im? U Jisu u la peit tliw ïa ki bad u la jubab, Bad ki briew ka long ka bym lah long, hynrei ym bad U Blei, namar kiei kiei baroh ki long kiba lah suda ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai.